Kasithi u Apostle Paul Syaki Filipi Kalanong kabaar Ladadon namar kata kanu-kanu kajing pentingan hau kres Ladadon kanu-kanu kajing pensingan kajing ya iye Ladadon kanu-kanu kajing ya selok umensim Ladadon kinu-kinu kajing isnai bajam bat kajing ya sngau snai Tuhan pendap no ya kajing kemen jonga Bafin ya long kaju kajing ngot Kibadon kaju kajing ya iye Kiba shimen sim hi kiba ya day jing mod wat le ru da kajing ya pen lani da kajing sarong handai da kajing sngoret da nyau pi ya ki paralok kiba khambha ban ya la day klem da khmi uwei po uwei tang ya la ki jong hi handai uwei po uwei na pi ya ki jong ki wei pat ken to yo ya kani ka jing mod ha pi kabala long ru hau Chris Jisu uba haba ulong hakaduru blai Shim la nyau ya kaban pat ban long maringkat padu blai Henry la pen suda ya lede uda shim ya kador marau haba ula jalong haka jing surim ki brio te haba la shim ya haka rukom kumu brio ula le rit ya lede haba ula jalong ba kongu wada do ka jing yap hoj ka jing yap ka ding fnaken na bakum tate blai ula kentiu ya barula ai ya kata ka kerteng kaba halor ka kerteng baro bahaga ta ka kerteng Jisu ka khosi baro kan yo dem krop ki jong ki ba ha ki beneng ba ki jong ki ba ha ka khandau ba ki jong ki ba hapo ka khandau ken baru thlit baro unyo plashen na ba Jisu Christ ulong utrai ya ka ban pendan buram yo blai ubok pa kum ta te ko heba ye jonga kum ba halaka sngi phila ko ngo om tang hakmat jonga Henry menta kham ta me hakabangam don hakmat ken to trei dep no ya ka jing penim jong phi hi ta ka jing tieng bat ka jing khnyo namar de ublei ubar trei hapo jong phi ya ka ban manro bat ya ka ban trei namar ka jing skop ha jong u to le eki baro klem ki jing khnyum bat ki jing ya ba phen yo long ki ba klem jing rem bat ki ba lui ki khonu blei ki ba klem ken no pop Hapdeng ka pateng wenrio ka bakendriang pat mamutlop Hapdeng kita layo iepi kum kijing syai ha ka perthai da ka babat terwai ka ktin ka jingem bangan yo le buram ha ka sniu kres bangam shim la phet leno ai lemne trei leno ai ho wat la dala the no yanga kum ka jing ai ngu di ha ka jing knya bat ka jing shakri ka jing ya jongpi na snokmen Pat ngale kemen lembat pi baro Pat kumju ma piru to ya sngau kemen Pat to ya kemen lembat nga Henry nga kermen hautra Jisu Ban pa shen ya Timothy shapi Bangaro nga nyo sngau hun onda nga latip ya ka jing long jong pi Namar ngamdon ya noi noru Uba kaju kamen sem Uban kit kya da shisha na kabenta jong pi Namar ki baro ki awad ya laki jong Ngom ye ki jong Jisu Christ Henry pitip ya ka jing tenjo ya bakumu khun bat lau kupa ula syakri lembat nga ha ka jing pendroy ya ka gospel ya ni te namar kata nga kermen ban pha kum ni shen tanga siu I kum nu kan jaya nga Henry nga kermen hau trai ba manga hiru ngan wan shen Henry nga lamut badon kam ban pha no shapi ya Epaphroditus upara bangeng baru para baya trailem baru para sipai jonga baru nong kit ketin jong pi baru nong pendap ya ka jing kerdu jonga namar ula ken mau hir ken nya pi baro baru da sngo pisa namba philala yo snyo ba ulapang nama shisha ulapang la jan yap handrei ublei ula isin ya te om tang ya hi handrei yang ngaru banganom yo ya ka jing snosi halor ka jing snosi Namar kata ngala pha no kham klo ya kanang ba onda phila yo ya pat pen snokmen pat ngate ngan yo long ba kham duna jing snosi to pediang ya namar kata hau trai da ka jing kemen baro pato pen nyo burom ya kibakum kita kibana ka benta ka kam ukris ula poi hajan ka jing yap haba ula khendu ya la ka jingem ba unyo pendap no ya kata ka jing duna ka jing le pha jong phi ya nga